Mynta ka sngi Palei ka 4 tarik u Jylliew, u Bah Prestone Tynsong, Symbud Myntri Rangbah ka jylla, u la hiar sha ka shnong Mawdet, West Khasi Hills, kaba hap ha ka Rambrai C&RD Block, ban plie ïa u mawnongrim na ka bynta ban shna ïa ka surok na Mawdet sha Rynñiaw, kaba jngai kumba 10 kilometer eiei. Ha katei ka sngi, la plie ïa utei u mawnongrim, la pynlong ruh ïa ka jingïalang ha kaba la pynïaid da u Bah S Puwein, Assistant Superintendent Engineer ka tnat PWD Western Circle, ha ryngkat ka jingïadon lang jong ki ophisar ka tnat PWD, u Bah RG Momin, MLA ka Rambrai Jyrngam, u Bah Lurshai Kharbani, MDC, ki riew rangbah ka thaiñ, ki khynnah skul, ki nonghikai bad ki paidbah nongshong shnong. Ha katei ka jingïalang la ïoh nyngkong ïa ka jingpynshai na u Bah S Massar, Superintendent Engineer ka PWD Western Circle, ha kaba ïadei bad ka jingshna ïa katei ka surok. Hadien ka jingpynshai jong u Bah Massar, la ïoh ïa ka jingkren lyngkot na u Bah Lurshai Kharbani, MDC, bad u Bah RG Momin, MLA ka thaiñ, bad khatduh eh la ïoh ïa ka jingkren na u Bah Prestone Tynsong, Symbud Myntri Rangbah ka jylla, uba long u kongsan. I pynpaw ka jingsngewkmen ïa ka por ba i Sir Deputy Chief Minister jong ngi i la poi. To ngin ai ka jingthapti. Khyndiat shuwa ba ngan shong, ngi kwah ban pynpaw ïa phi ba na ka liang ka department ngi la sdang, ngi la ïohi ïa ka jingdonkam jong kumba 12, 8 haduh 12 bun tylli ki shnong kiba don naduh Rambrai shaduh Nonglang. Kane ka surok ha u snem 2022 ngi la phah survey ïa ka, ka don kumba 22 kilometer. Te kane ka sienjam kaba ka government jong ngi ka la ai lyngba jong i Sir Prestone ba long Minister PWD, ka long ka jingkyrkhu shibun ïa ki bun ki shnong kiba don ha kane ka surok kaba sdang nangne na Mawdet ter ter kan poi shaduh Rynñiaw. Lyngba jong kane ka surok yn connect haduh kumba phra tylli ki shnong kibym pat don surok. Bad lyngba jong kane ka surok kin sa don ruh ki shnong kiba harud hakiar, kiba lehse kiba jan na ka surok tang ba 1 kilometer lane hapoh 1 kilometer, ki long kumba 14 tylli, ba baroh ki shnong kiban myntoi na kane ka surok ki long kumba 12 tylli. Seh ha kito ki por ba uno uno ba jop ïa ka MLA lane u jop ïa ka seat mo Meghalaya Legislative Assembly, um ju don ha ka sorkar. Hynrei mynta ngi sngewdon bok ba ngi ïoh ïa u MLA jong ngi, local MLA jong ngi, u Sir RG Momin, ba jop na ka independent, ba la ïoh don mynta ba ka government. Ba dei lyngba ka jingtrei shitom jong i ryngkat ka jingïarap jong i Sir Tynsong, ba mynta ka sngi ngi ïoh ban sakhi kumne ban buh ïa u mawnongrim. Nga kynmaw ba kane ka surok ka la long kumne mynta, la ïoh ban buh mawnongrim kumne mynta, ka dei ruh ka jingtreilang ka jong phi ki rangbah shnong jong ki 14 lane 13 tylli ki shnong. Ha kato ka por ngi kynmaw ba na ka liang jong nga MLA, da ka jingkhot jong phi ngi leit sha ka shnong Mawkhet Sami ban kynduh ïa ki paidbah bad ban sngap ïa ka jingud ka jingnam ka jong phi. Nga sngew ba ki paidbah na ki thaiñ Rimen nangne, na ka por sha ka por ki wan beit ban kynduh ïa kino kino ki nongmihkhmat lane kino kino kiba don ha ka sorkar ban kren ban pynsngew ïa ka jingdonkam kane ka surok. Hynrei Khublei shibun Sir Prestone Tynsong. Ngi la leit shatai kamra jong u. Nga ruh nud ruh khlem nud ban leit shatai, kaba ding ruh ding mo. Deputy Chief Minister. Tangba kyrpad ruh ding. Ngi la leit ban kyrpad tang san klur surok mo, nonghawi. Balei phi pan tang rit surok, phi pan ruh heh surok ong uta mo. Hadien phi shim noh kane, mynta ai noh kane, 25 klur kumta mo. Hadien nga la jied, lano select noh, to hadien nga la bthah ban select ïa ngi. Katno haduh katta katta jingïeit ïa ngi. Khlem don mynsiem kumne ngi khlem lah. To phi hap ïaroh bha Sir Prestone Tynsong namar lyngba u ngi la ïoh ïa kane ka surok heh. Khlem don u ngi khlem ïoh. Khublei shibun. To na ka liang jong nga kumne, teng teng nga la leit bun sien shatai ruh, nga ong kumne mo pha mo. For my people are foolish. Ong kumne, naba ki briew jong nga ki la bieit, ong ta mo. They know me not. Khlem ithuh ïa nga. Haduh katta katta la kyrkhu ïa phi. Tang ba khlem ithuh ïa nga. Kumta mo. Kumta ruh tang mo. They are stupid children. Ong kumne mo. Kim ithuh ïa nga, ki long ki khynnah kiba bieit, ong kumta. Kim don jingsngewthuh ei ei, ki long kiba sian ïa kaban leh sniew. Hynrei ïa kaban leh sniew. Hynrei ïa kaban leh ba bha kim tip ei ei. Kane mynta nga duh haduh mynta independent. Mano ba la leh kane? MDA 2 government, means NPP led governments. Tang ba phi hap sngewthuh, ong, ki satellite la kyrkhu lypa baroh na dong sha dong. Tang ba khlem ithuh mano ba thaw kane, namar ba kyrkhu kane. Sa ïa bteng ruh, sa ïa ka phase kaba ar kaba don sa kumba 14, 15 lane 16 kilometer ban pynïasnoh bad kata ka area Nonglang lane kata ka area Tanghor bad kiwei kiwei pat ki shnong kiba don sha kato ka jaka, khnang ba kan suk ka saiñ, ka ïaid ka ïeng, ka trei ka ktah jong kane ka thaiñ baroh kawei. Te nga kwah ban ong ïa phi, ki paidbah ba ïeit, ka nongrim jong ngi na ka liang jong ka sorkar hapoh ka jingïalam jong ka party NPP ka long ban wanrah ïa ka roi ka par, ka bit ka biang ha kawei pa kawei ka shnong hapoh ka jylla Meghalaya jong ngi baroh kawei. Kata ka dei ka nongrim ka jong ngi. Bad kaba ngi nyngkong eh naduh ba ngi shimti ïa ka sorkar 2018, ka nongrim ka jong ngi ka long ba ngin pynkylla dur, ym shuh ban pyrkhat than tang ïa ka sor, hynrei to ngin ïa sdang na nongkyndong. Te na kata ka daw nga tharai phi la ïohi ba mynta ngi la don kumba hynñiew phra snem ha kaba ngi ïalam ïa ka sorkar, kiba bun bah ki lynti ki syngkien ki la bit ki la biang. Hooid, dang bun bah kiba dang duna, kiba ngin dang hap ban leh kum kane ka area jong ngi. Ngi sahnud namar ba 13, 14 tylli ki shnong phi hap ïaid kjat 3 kynta, 2 kynta, 4 kynta. Nga mutdur khamtam ha ki por ba pang ba shitom. Ka long ka jingkordit, ka long ka jingeh kaba khraw haduh katta katta. Te ngan ïathuh ïa phi, uwei na ki president jong ka ri Amerika, uba pawnam, u John F Kennedy, u ong iwei i kyntien iba shoh jingmut bha ïa ngi kum ki nongïalam na ka sorkar. U ong, ka Amerika ka khlaiñ, ka riewspah, bad kumjuh ruh ka dei kaba khlaiñ bor tam ha ka pyrthei baroh kawei, dei tang na kawei ka daw. Bad kata ka daw ka long namar ba ki ïoh ïa ka lynti ka syngkien kaba bit kaba biang.